Kelam pala ki klub na kadauba Europe ban penlem ke Fluminense haka jingela kai jam ke FIFA Club World Cup bat menta ke match citeng senia kan saab saya ke Chelsea ni pedang singaba bat ai kuble ye pi baro ki paralok ki bejus ngau tenat bat ki beit ban pej ya ki kubor sport haka ne ke channel te ke jing terpat ye ki to ki paralok ki bampat dat ban subscribe la dep singau tenat ye ki video haka ne ke channel singaba ban yon ye untuk subscribe button ke klub Fluminense ka badai ke klub napo jong kari Brazil ka bahap hapo jong ke South America kan ke klub kad haduk menta ke lapo sheduk ke semi final jong kan ke FIFA Club World Cup menta usnam arajat arbusan kan ke klub Fluminense ka badai ke klub ka balak ban penlengok hingan yi ki babon ki rui football hasetlak ka pertai haka baki arteli ki klub barat ba jong ke deuba Europe kata kadai ke Borussia Dortmund bat kam tam le ke Inter Milan ka badai ke klub ka lapo sheduk ke final jong ke Champions League Andre ki klem la ban penlem ya kan ke klub Fluminense hakan ke jingela kai jong ka FIFA Club World Cup la ban ong bakan ke klub kan sala ban pensir mensen ye ka Real Madrid la ne ka Paris Saint-Germain la da ka Porsche ka final bat kam tan lei kan sala ban pensir mensen ye ka Chelsea haka jingi kon semi final jongki shibet kamet palat citeng senia haka por khat ar citeng ha ba pe ye ka jingela kai jong ka Fluminense hakan ke FIFA Club World Cup hadu bakan da poi sheduk ka semi final kalong kumne haka jingela kai ka banang kong jong ka Persha ka Borussia Dortmund haka ne ka jingela kai ki la kunno de ka jingi kai klem don bala ban benki ka jar kat ba haka jingela kai ka ba ar jong ka Persha ka Ulsan haka ne ka jingela kai ka Fluminense kala la ban pelem ka Ulsan da saw la arkol haka jingela kai ka bala jong ka Persha ka klub Mamelodi haka ne ro ka jingela kai ka la kunno da ka jingi kai klem don bala ban benki ka jar kat bah ka jingela kai raw 16 jong ka Persha ka klub ka ba Kleinbor na ka deuba Europe kata ka klub Inter Milan haka ne pat ka jingela kai ka Fluminense kalala ban penlem ya ka da ar lanot gol bat haka jingela kai quarter final jong ka Persha ka klub Al Hilal haka ne pat ka jingela kai kalala ban penlem ya ka Al Hilal da ar la ka we gol bat kalio bandrung sendon ka semi final haka ne ka FIFA Club World Cup kat bah ha pet pat ya ka jingela kai jong ka Chelsea haka ne ka FIFA Club World Cup haduk bakan da poi sheduk ke semi final kalong kumne haka jingela kai ka banang kong jong ka Persha ya ka Los Angeles haka ne ka jingela kai ka Chelsea kalala ban penlem ya ka da ar la ka we gol kat ba haka jingela kai ka ba ar jong ka Persha ya ka klub Flamenco haka ne pat ka jingela kai ka Chelsea kala syaram hakamat jong ka Flamenco dalai la ka we gol haka jingela kai ka balai jong ka Persha ya ka klub Tunis haka ne ka jingela kai ka Chelsea kalala ban penlem ya ka dalai la not gol kat bah haka jingela kai quarter final jong ka pat Persha ya ka klub Benfica haka ne ka jingela kai ka Chelsea kalala ban penlem ya ka hadu dasaw la ka we gol bat haka jingela kai quarter final jong ka pat Persha ya ka klub Palmeiras haka ne ka jingela kai ka Chelsea kalala ban penlem ya ka Palmeiras da ar la ka we gol bat kalio bandrung sendon chaka ne ka semi final bat kan se kon Persha ya ka klub Fluminense shibet kamet haka por khat ar citeng palat citeng senya kumta ka jing kon semi final hap dan ka klub napo jong ka South America Persha ka klub napo jong ka deuba Europe kan salong ka jingela kai ka bayakai bat ka bajuat ba hadu kata om tipat manu ban serung chaka final lani manu ban selip ha yeng no nakane ka FIFA Club World Cup hato ka klub napo jong ka South America kan sayo mo ban kon final haka jingela kai jong ka ne ka FIFA Club World Cup ya ka klub napo jong ka deuba Europe lani ke jingala kai final kan salong hapadeng ki arteli ki klub ki badai hi na po jong ka deuba Europe namar ki bapo sheduk ke semi final lai teli ki dai ki klub na po jong ka deuba Europe kita ki dai ka klub Real Madrid ka Paris Saint-Germain bat ka Chelsea kat ba ka don tang ka we ka klub na po jong ka South America kata ka dai ka klub Fluminense kuble shibon ya pi baro ki paralok ki bejus ngau tenan ban pe ki video hakane ke channel ngin skendo pat hakawe ke video kuble shibon